Ringkat bat kari barok kawe ka Krishi Vigyan Kendra KVK Giant Hills haka arkandai trik jemang kalapli ya ka Vikshit Krishi Sankalp Abhiyan nega jingela pajba ban pensuthu iki paj nong rep iki buj start thmai halor ka rep karyang bat ri jingri bat kumjuru ya ki scheme of fair jong ka sarkar pedeng ya kini ka jingela pajba habaro kawe kari lawan ra da ka Ministry of Agriculture and Farmers Welfare ringkat ka jingat rilang ka Indian Council of Agricultural Research ICAR kini ka jingela pajba ka thamu ban kring kumba shiklur hadu shiklur steng ki nong rep naki news pa tali ki district hakari lingba ki 8000 tali ki kenhun ki bakanthop ya ki scientist jongka ICAR bat Krishi Vigyan Kendras KVK haringkat katanan agriculture jong ki sarkar jila ya ka Vikshit Krishi Sankalp Abhiyan lapli ka kongsan ka Director of Agriculture Meghalaya ka kong JC Lingdo ka Joint Director of Horticulture ha ka jingdon lang ka kong B Malimngam u Principal Scientist Atari Zone 7 kinong rep nalor kiwe ha ka jingelang ka balalong haplaw ka Office KVK West Giant Hills District Harilum Jaintia ya ka jingpunsay pajba on penlong haki news pa live hindring tali kisnong lingba ki arpoi tali ki kinhon ki bakanthop ya ki scientist na ICAR Central Agricultural University by Krishi Vigyan Kendra KVK na katanan Agriculture and Farmers Welfare Animal Husbandry and Veterinary Fisheries na lor kinong rep ki balapaw ka kong san kong JC Lingdo ha ka jingkren kalaong kani ka abhiyan kalong kum ka sinjam ka bakong san jong ka sorkar ban itho yaw senyang jong kinong rep bat ban wanra ya ka jingshong shngan ha ka yo ka kot jong ki kala kentu juru ya ki scientist ki ban le ya lap shaman kishnong bakin penklan bha ya ka jingnang jingtep shaphang barok khot ki jai scheme jong ka sarkar India bat ha ka ju ka por ka kentu ru ya ki nong rep ban shim ya ka ni ka kabu balayarap da ka sarkar ha ka ni ka si kala don ru ka jing batai bnia shaphang ka rep karyang bat ka kamri jingri da ki shampang ba kentup Dr. H Rambai Senior Scientist ICAR Dr. Ferdinand Dhar AH and VO Jowai, Gong Pida Lingdo ADO Thatlasken, Gong Rida Lang Wa Lang W Rangat HDO Thatlasken, Bat Gong M Maulong SMS Plan Protection. Kadai ka program ka ba? Suong lingkot no ba kadai kum kata ka program ka ban penyaso ka balong kum ka jingkir. Ka ban penyaso ya ka science bat ka jingrap halingkha. Kemat ki scientist bat ki researchers kile ya ke ai ke baki dei ban le ha ki lab dan ya ha ka research work ko jongki ba kin thau thamai ba kin lab ik ai ke ba thamai ha ka liang ka rep ka riang ka rijingri ka ridok ha nei bat lada ban kan long kata ka jingkieng pada ba ya kita ki ai ki ba ki scientists and ki researchers ki lab ban pen poi ya ki sha kalingkha ka jongki sha ka rukom rep ka jongki hapo kilab ki research work ki le scientist le ban implement ya kata pada kan poi syapiki nong rep le lada kam long kumta kani ke program dan kini ki jing le baro ki ba ki jing lab ka science kin long ki ba le no ai hangli ki dan kita ki team members ki dan hado akhwai teli kita ki team members ki banyak da ka wei ka snong school ka snong ki ha pendap hado lai teli ki snong ha ka sisngi ba ka target ke dei hado news pa lai pun riu teli ki snong bakin pendap wanra ya ka jingtep ya pi ki nong rap shapangka kini ki modern kamot kini ki jingtep ki batmai ki ba ya ha ka por menta shakibe ki be ki ri ya to ibi ngakan mau hakapor kisnem ki bakham menshua ngadang long assistant director hakapor one way sahab na po United Kingdom today na po iPad one ban study ya ka rukam brap hang ni po Meghalaya but ukendit sebab palat ong ba ngai ba kadang long so primitive ba kadang long kum hakipor berim baja hakapor sakajaka jongki ya da precision agriculture ya karukam brap jongki kila load everything hapo ka computer hapo ka tractor nadong sedong kila kidon da ki software hakapor thung jongki kin penya ya tu ka ya ka tractor kila tip betik petik katno dan kamu sembai dong kila program lupa Kadno kidan kamu sembai, kadno kidan kamu kesebok,
kat nu tu ka kendau jong pi kat nu ka pH jong tu kendau kat nu ka jinglong acid ka jinglong alkaline jong tu ka kendau jong pi kat nu dan kamban ai ka dawai sebo kat nu dan kamban kat nu ka moisture content jong tu ka yu kala ai lut hang tu de di isu ya bet istung bet daka ya bet dak tu ka tractor ki dan bet dak tu ki planters jong ti la dak tung ka ba la dak tung pan la dak tung kinu ki jong tu kila su program bet daka yu ki ong ka precision agriculture Henry, utahu sahab ubawan na po UK, ubawan din naga IFAD. Ukendit wong bahang ni hapo Meghalaya kibriyo dang step pat me bat pun ya ke dang step kira la umo kiu kilet shalom shawa kilet po kidang tray da kabonmet bat ulong so ukendit Henry menta suki nakadiang ke department nila ai kijing yarap lang baki schemes prepare kani ka campaign kani ka jinyalang hakani ka sngi ka diban play ya kani ka campaign ban kani ka jing play ya kani ka campaign ban ai shapi ya kita jing tip ya kita ki awareness pin tip ki dan ki schemes ayu ba banang ni syakmat pinam dan kamshu ban try tan tang da ka government ki bon ki schemes ki ba na kani ka smam ki kani ka submission on agriculture machineries nila ai shibon ke jingyarap ni ai ke subsidy bapin tiek ki power tillers menshwa ni ai kandai po hajar ya ka way ke power tiller henry menta ni la pen kiu ya ke subsidy ya ke silak ar po hajar nganget ba bon na pipila yo ke power tillers but ki way ki machines ru ki brush cutters ki way ki machines ru wat kini ki rice transplanters ki ibro ki bon ba ki machine ki bangidan ki hapok ki office jung ki DAO ki DHO nila ai ya ki jingtip Shaki, bakin ai ki training nakabenta ki jong pi kum joru kini ki KVK ru kin ai hakini ka campaign ka ba ngadu kini ka pandai trik ngadu hat trik ujun kin pentep shapi ki ai kini ki schemes ki ba ka sarkar India ka ai shapok sarkar Meghalaya ban yarap ye ki nongrap hapo ka state jongi kini ki schemes mdai tangi namta ka state jong Meghalaya rei kadai namta karihi barok kawai. Kini dan kini ki schemes ki ba ni dan kini ki schemes ki ba dairu nak menta ka soil health. Ka soil health tumor ka jingkot jingkia jong ka kendo. Piha kani ka campaign menta kin ai kani ka jing tip mi ya pi. Kini ki scientist ba kini ki officers na ki office jong ka DO office DHO batru nang na KVK kin ai pi ka ya kani ka training ba ka jing tips phang kani ki schemes jong ka soil health card ba kin hikai ya pi kumno bapin penan kam ya kani ka soil health card ba hagano ka rukom pinyo ya ka jingirap lengba kani ka scheme soil health card ye ngidan shibon tili ki schemes jong ka government of India batru jong ka government of Meghalaya ye nganget ba pila yo sngo kini schemes PMFBY ka scheme insurance hakaba lada pito pio kadang kano jing penjular ye ki jing thung jing tab jong pi lada pila register ni ai ka jing yaram yamanta inongrap kimdan kamban siu ye ka premium pisu siu tang shitengka lada dan ne em na pdang jong pi kinongrap hang ni pila yo ye ka ta scheme PMFBY ka scheme crop insurance ni ai ya kubah mentah ya usali tadi ni ai ni register pihaban siu tang shiten ka mentah usnam rungidang ai ya kata scheme mensim snam rungi ai ya ukubah ya takmut ya uni ukubah liur ya ukubah ya uni boru tadi ru hakijaka from southwest Garo Hills west Garo Hills baca Shaki notified districts only. Henry yo ko ba padang i salon sar ya singuru nga driver of ki districts te la pila ya tip ni em badan kum kini gi schemes ngam tip te kini ki officers but kini ki scientists hange ha kini ka campaign baro sheet kani ki sngi nado la shai ka sngi hado khad after ujun ki deiban IEP kini ki awareness campaign
nang ba pinia sngau tu nang ba kinong rap kini sngau tu kini tip ba ngidon kum kini ki schemes ba pila ban apply tela da pidan ki pentor ke ba pidan kam ka power tela pila ban apply ni ai ka assistance ka dor jong ka power tela ka pair na ka ke company lada ka de arlak arpo hajar ka sarkar kan silak arpo hajar ka basa pihaban bay hi naladi henry kala irap shibon pe kala bon bhangila ngila ai bon bha power telas hakit na kan snam ka bla da bru kani scheme power telas ni dan aptan na ka scheme jong ka government of India henry ni dan ru na ka scheme agriculture machineries jong ka government of Meghalaya te kani ka subsidy ru ka de kumju hi silak arpo hajar ka ba ka sarkar makan kan bay but kabasa kinong rap pihaban bay hi na kapla te kala erap shibon te but pila lat ka po kadan ka long kala duna ka bormet ka bapin tre hapo ka lengkai te nangka ibadru kadran ka awareness na kamenta kuno bapin penankam hagarukom kabadai ya ki chemical fertilizers nama ngatip hapo state jani pratali ki districts ki penankam ni chemical fertilizers kum ka urea ka SSP ka MOP ki micronutrients ki danru ki dealers ki licensed dealers ki districts jong pi amdai bapin shia berat pathar handrai ka de duty jong kini ki officers jong kini ki scientists ban hikai ye pi kumno ban penankam hagar kom badai lada dei ba pi tiep san phok ka berni ka san phok lu ndei bu pin shia berat ka tu san phok lu ba pin berat pathar lada pi le kum ta kan wan ra ye kumbala batai kong menne I joint director menne lada pi berat pathar ye kini chemical fertilizers le ni kini chemical pesticides ki bat ki dawai kinyan ki dawai jingpang ye kan penlong bi ye ka khandau kan penlong bi ye ko wat ye ko di ko bam wat ye ki jingpung ka pi bam ru namar ba la da pi brat pathar kani ka jingpang ni ki brin bam ki brat kin bam ni bam ye ki brat ru bien re kan long bi ye ka mek chungi kan thau ki jingpang ki balai project lai pur kom kum ka cancer ru kum ta ke ni tu ipi gadan kani ka scheme KCC kisan credit card ru pi happen approach ye ki banks let ye ki bank but ban ye ki but na kerpat ye kini ki officers ba kini ki scientists ru bakin IEP ya kani ka awareness phangani ka scheme kisan credit card ru kaban ya rap ye pi ban shim ya karam na kabanta ka rap karyang pila la da pi mut ban ri jingri ru pila ban shim ya karam ningkong tin IEP san pho hajar pila da pi siu dap ya kani karam ke interest kada 9% hendrai la da pisiu dap ya karam pinyo ya ka kin map ya ke interest ke jong pi ke government of India kan map 9% but the government of Meghalaya kan map 100% kata kalong tangi gitu ki ba siu dap ya karam marsen dap ya ke season pila da pisiu dap ya ke karam pilaban non kam ban siu ke interest dan kam ban siu be tang ya ke ka principal ya kini ki scientist ye bikin brush up ye ki knowledge jong ki ru shang kini ki schemes barokat ki bangidan apo ka department but bakin sam ye kini ka jingtip shang kini ki schemes barokat she ki nongrap but ngakarpat ki nongrap man shim ye kini ka kabu bapin tip ye kini bapin yo ye ka jingirap nag sarkar ki bon kini ki sembai ki bangi ai daka subsidy dan ki sembai ki bangi ai subsidy adu nyopusan nakashispa kum kisambai jhor ngi ai nyopsan nak sispa right kisambai jhor ngi ai nyopsan ke subsidy pihak bansi utang 100% kisambai tihnrei yakin machine sepeda dan ki bangi kum yakan kini ki brush cutters ki machine ki ban pom ban otnyet yakin nyet yakini ban penkut yakin nyet yakini ki cloud ki betab kata ngi ai hado arpo hajar ke subsidy kum kita ke kini ki schemes pinyo ye kini jing batai na kini ki hakini ki sngi baro hado banda de hado ka khalar tri ujun man ka sngi ken sawan shiki jaka shiki shnong jompi
ini kong larika salam ibade senior scientist and head in chalk out ya ka program shakino ki shnong bakin leg but kini ya kini ki awareness campaign dia ini keren nok niat kun sa chapang kumno bade kata ka ka balong ha ka rukom ka rep karyang jongi hang ni po Meghalaya ki jing don kam ki ding pengkyang bat ki bangi don kam ban ne dia habangi pet hiya ha ka rep ka ba don kam ko ba kong san ka de ki nginum ongi ki beryang di ka ba don kam kong san ka de ki ka maryang nei ka kendau bat ka ka ba ki ba bat ki ba hut nrai menta piu ing idon kum kita idon ta kamar yang ka bakut dan ni ka kendau ka bakut ka ka bakut hambun hi nyem yo syu ya kata na ka ai kadau hibun nrai tangkat tu kat ni ngin ya pasat jengmut hang ni ka beningkong ka di ka ai ka kata ka baki ong ka deforestation ka jing pom no ki klau ki betam ya kan dingin ya kerantang ka igi mangiyo i saudong saukun ladangi ya kata than ya ka science ro agni ka pot ti kata ka jing pom pathar jongi ki dia balingi pom pathar ki dia hadu kan ini pipet sapo West Khasi Hills sabab village West Khasi Hills pin i ki la sa sang ki luom selen sudah habangi pe sini sejante hills kita mensuang ala atri teng sini sapo klian Satairu udan kui ke cakap mengenai sendurna jurong luom yo ilot ikiti kitam ki madan setie ke bas jing selen sudah kadai nak jing nak kata ke bangia pom lot ikiding ki sie jongi na menta uta udu yong na menta utu thangernga nei na banta bangin dia kita ki dia kani kelawan ra ya kata ka bagi ki ong ka global warming pada kani ke balong ba ka jing shit ke jing ta ya ke pertai kalau acur kata ke jing shit hadu mentai kata ke jing shit kan sakta ya ke rep karyang ke jongi nei kan sakta ma mensha pi pe ha shlong PUE ya kiding sok plom belai PUE kiding sok po kiding sok bubun jat ki balong ha ki temperate zone ni ki cakap bakriat lei menta la phe uso piang so nyam tra le ni uso pan uba mensha umlong hapo mulai ulong tang sti segan cakap hoi rei menta hapo mulai kita ki la long sok kan pot ki la long balai ka pen pau ba kalau nang jur ke jing shit itu ki jing thung ki balong sari shit ki la long se cakai bakriat ti kat ba ki tu ki jing thung ki badai hari kriat menta ki sok plom ki sok po menta ki la nang duna piat lenti menta nang ni na selong pnya yu kum no la bun ki itu la da ki long mangna ki long stang ki dieng le kim sok phasu ti kata ka jing ye ti kata ka global warming ka long ro na ka ni ka jing penmi na ki ba jabo ba chaklia na ki kharkhana mo na ki kali nei ti kini ki kata ka global warming ban ka bu jing ye ya ka rep karyang ti pipet ya usensar matangam ong ya pi wat thung hi usensar wa be ti yo kamai na to sensar rei so pha pet ya ka jing pendu sensar pi da fi rep sensar pi su thu kham ha kumnu penjat kumnu pendu kumnu ta e ka thendau ti nang ban chiet ke nya ka na malada pi chiet ki jaka ki ba ha ban lada utu sensar long shu tu jaka jong ki lada ki thung sada o e ro kan long shu kan thì kan mentoi yu mentai ki khon lada pi ong sim khon ang lum lai lum an ai pi ni kan lum sensar ha da poi kan nam snio kadang kodor ke tu silang khat ke tu kadau yem kadau suba bakin nak ban yem nang tu ban ya ka ki ai da ki lum ki bang sei so ti lada pi thung ki sensar so ha jiet ki jaka ki bam long shu kan rap uno ro ba ki ba long ha ki ranap lum la ni ha ki no pila su pu di ki jaka ka phim long shu ban thung di kui jing thung yo pi ong ba ka sopkan ka ai scheme ka CM Assure ma ka sopkan ka ai ta ka scheme CM Assure ban rap ya ki nong rap sensar bakin namal bang hiat dor pana sensar ba ka sopkan ka sathiet ka sa pendien ya ki ngai ken mau ba ka sopkan ka le ka ni tang ban su lai tang ha ka por ba ka duna ka dor pa tang ban su pen em salet i nong rap bakin num yap
nri kasorkan kan nomla abang sim yo tu sunsa jong pi uba pi penmi barok kasim dak kota na iwi nongrep kan sim tang kat tu kat ni ke kuan putih dan ni ke jengbon kan kanum sim menang uba pi penmi sitrok kan sim sitrok kan tiet ro sitrok ya kalau abu dak kota na iwi nongrep kan sim tang kat tu thì chụp hang là cái đó là cái sốt cát cái ai chừng rap rồi sốt thuốc cái ai chừng rap bắt đây bắt ba pin sụt thung nhiều tụi sát hai cái chaka kiba kiwi cái chừng rồi chừng đẹp cái lòng